Daka Bareh, ryngkat bad ka staff jong i. Ki la pynsngewthuh ïa ngi ha ryngkat ka jingïadon lang. Ïoh lum shibun ka jingïoh na ka lyngkha ka pakha jong ngi. Te nga sngewtynnat shibun eh ba i Bah Pius mynta i la batai shaphang ba na u ban ïa ka nutrition kaba ïoh na u salad dang bun ba ïoh na u jangmur doh. Nga khuid shibun ha u jangmur doh ha ïing tang ba mynta dang dei ka por. Khriat kumne tang ba u la sdang ïong uba dei u jingbam jong ngi hi nangne. Nga tharai ngi la dei ban kham shet kham bun sien. Ngi shet doh na ïong ka tyngkhat eh. Te la dei ban shet noh kham bun sien noh bad ka dohkha ruh. Nangta, kane ka recipe book kaba phin ïa pynmih mynta ngam pat ïohi mo lada phi ïa buh ne em bad ka nutritional value jong ki jingbam kein. Lada long mynta te ngin tip te ngi la bam kumto ngi ïoh katto ka nutrition lada ngi bam kumto. Ngi la pdiang bad ngi la sdang ban form ïa ka local group. Ngi la don 10 ngut ki member ban pynlong PGS local group bad hadien la pynrung sa ar ngut. Bad nangta pat ka group ka la don haduh 10 ngut ki member ba pura jong ka group bad la form ïa ka local group ha ka 28 tarik December snem 2013. Nangta pat la rai ban buh tarik ïa ka jingkular bad thung jingthung khlem lawei ha ka 31 tarik December snem 2013. Bad la sdang ban pynlap form ha ka 15 tarik Naijun snem 2019. Sha kper ki PGS na ka bynta ban thung jingthung bad ban pynlang symbai. Ngi tip, ngi nang ban ba shet ïa ki jingbam jong kiwei pat ki culture. Mo. Ngi kwah ban shet curry, ngi kwah ban shet, ngi leit sha internet ngi la ïoh. Hynrei bun sien ngim nang pat ban shet ïa ki jingbam la jong. Mo. Bad nalor wat la ki jingbam jong ngi ki long ba tei met ruh, ngim lah ban shet, ngim nang ban shet. Te kane ka, ngi ngeit ba kane ka kot kan ïarap ïa kata. Ba ki briew kiba kwah ban shet ïa ki jingbam tynrai, ki jingthoh kiba la don ha kane ka kot kin ïarap ïa ki kein. Bad ngin sngewthuh ba ngin burom ïa la ka jong ka jingbam. Namar ka dei shi bynta jong ka culture ka jong ngi. Sngewbha ruh ïa i Bah Pius Rani. Ine ruh i paralok iba ngi trei lang ka jingshah, nga ong i paralok namar ba wat la ka ïapher ka rta ruh ngi la ithuh naduh ba i por.